ngindon ke relaxation katu kan ni ke jingsyak ban play ya kikam kijam katkum kajing idon kam kabom ila kiar syu. Kita kilong kumne harum. Deputy Commissioner East Khasils in Pintikena ba kine ki marbam ki mardi kidei ban poi sya kisnong ki thau baper jong ka East Khasils barok away katkum kajing don kam kabaar kata kabangi ong ka home delivery menhakane ka lockdown ngimsya tenrei menta ka genti ya kane ka home delivery services ngisya but ka permission ansa ai da i deputy commissioner jongka East Khasi Hills kabalai ka inter-district movement jong kibriu hapo East Khasi Hills lanina East Khasi Hills syakiway pat ki district ya kaneru ngidang perking baka numdon kajing yayat like lan na kawi ke district bakin rung syapo ka East Khasi Hills lane baki breu ki bana East Khasi Hills bakin lek syakiway pat ki district kawai pat ka benta kolong ba ki to ki office sarkar India kintrekam kumju tang kitu kiba nakaliang jong ka home department kala ya ko order nadu ka khat pratrik ubanai me arpo way bat kiway pat kin dang khang hadu ban petip da kum way pat kaway pat ki state government offices kat kum ka notification ka bala penmi da ka personal department kitaru kintrekam bat palat nang ta nginepat sya ban play ya ki office sarkar ka state bank jong ka India ka main branch ka like umkhra branch bat ka secretariat branch kan trekam kan play tangba tang khandiat ki staff ki devan wan hapo ka office na ka benta ban pendet ya ki business khamtam kwi day bat ki government transaction kawai pat ka bang ka ban pentip ba barok ki banks hapo East Khasi Hills lasya bakin play hakalai puai trik ubnai me bat ka sitrik jong jun arpo way with limited staff nakabentaki urgent transaction bat kidai bankam hapo saubaji janmit ki post offices nginsya ban play haka artrik laitrik bat sauterik jong ubnai jun arpo way tang katu kaningut ki staff ki bade bandon nang ta ka isu ka banginang sya susu menta kalong ka e-commerce activities bat kitu ki courier services ka bangiong yakiniru ngisya bat ngi IT ha i deputy commissioner jong East Khasi Hills ba in regulate bat ruban ai ya ka permission nangka koi pat kidukan kitu ke hardware store kidukan de tiar ya ki yeng kisem ya kaneru ngisya katkum kajing idon kam tang bayakan ngi kajing stan jong i deputy commissioner ba in regulate hakata kadur bakanum don kajing ya rois palat kawai pat kabangingi sya kalong bakine ki kam construction
lapi ong ki private, lapi ong jong ko government, kitu ki bang don kam ban ong ban warra i kinong trei nakawi ka jaka, sakawi pat ka jaka, ki bakila don lepa hasait, lane hakatu ka kampus lane ka premises, ya kataru mentangin sya, ba kinsdang ban trei kamno, kabamut nadu ka life waiterik, jong uni ubnai ubamenta. Kajinglet on tap lani kajinglet on thang ya kibayap ngisa tang sipongut bat kataru kolong da kaba pentip lepang sya i deputy commissioner.